10 tylli ki dkhot na ka Baibl ha ka por ba shem jingeh. Kaba nyngkong, Proverb ka lynnong ba 3, dkhot ba 5 bad 6. To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jingshemphang. Ha ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ki lynti jong me. Salm 34, 17, 18. Ki bahok ki la kang, bad U Trai u la ïohsngew, bad u la pyllait ïa ki na ka jingjynjar jong ki baroh. U Trai u long hajan ïa kiba pait dohnud, bad un pynim ïa kat kiba sngewsih ka mynsiem. Isaïah ka lynnong ba 41, dkhot ba 10. To wat sheptieng me namar nga long ryngkat bad me, wat sngewma namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me da la ka kti kamon jong nga. Salm 9, 9 bad 10. U Trai un long ka kut bajrong ïa kita kiba la ban beiñ, ka kut bajrong ha ka por ka jingjynjar. Bad kita kiba ithuh ïa ka kyrteng jong me kin shaniah ha me. Naba me, A Trai, mem shem la ïehnoh ïa kita kiba wad ïa me. Salm 34, dkhot ba 10. Ki sing samla ki kyrhuh bad ki shah thngan, hynrei kita kiba wad ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Salm 91, ba 3 bad ba 7. Naba un pyllait ïa me na ka shang khawiah jong u nongriam, bad na ka jingïap khlam ba pynsniew. Ha syndah jong me 10,000 kin kyllon, bad 10,000 ha ka kti kamon jong me, hynrei kan ym wan hajan jong me. Lukas ka lynnong ba 12, ka dkhot ba 25 bad 24. Uno uba na phi ruh uba da khuslai, uba lah ban pyntam shipruh ïa la ka rynïeng? Khmih thuh ïa ka tyngab, kim ïa bet lymne kim ïa ot, bym don la ka ïing kynshew lymne ka thiar, hynrei U Blei u bsa ïa ki. Katno tam kham kor ma phi ban ïa ki kynja sim. Philip ka lynnong ba 4, dkhot ba 6. Wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei ïa kaei kaei baroh, da ka jingduwai bad da ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Salm 27, dkhot ba nyngkong. U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga, ïano ngan sheptieng? U Trai u long ka bor ka jingpynim jong nga, ïano ngan khaw eit? Ïoannis ka lynnong ba 14, dkhot ba 27. Ïa ka jingsuk nga la ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi, lymne wat sheptieng. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.